To ngin ïa duwai. Ko Pa jingbymneng, ka burom bad ka jingnguh baroh Trai nga ai sha me. Namar ki jingkyrkhu jong me baroh kumne nga long Trai, dei tang da ka jingïeit ba jong me hi. Ngam long ei ei ruh em Trai khlem ma me. Ha kane ka por ngan pynsawa ïa kiei kiei na ka ktien jong me Kynrad. Ngam long ei ei Kynrad, nga long tang ka tyndong. Trai ai ba kiei kiei baroh kiba mih na ka shyntur ka shakri barit kin long kiba la pyrsad da u Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Bad ai ba kiei kiei baroh kiba ngan kren kin long kiba pdiang hun ha khmat jong me, kiban pynmyntoi bad kiban tei ruh ïa ka jingim jong ki para shakri ka liang sawdong kiba ïohsngew bad kiba sngap. Nga pan nga ud ïa kine baroh kyrteng U Jisu Nongpynim, mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Ki paralok ba ïeit baroh, ale ïa pynleit jingmut lang bad nga tang shiphang na ka ktien jong U Blei. Bad lada phi don kano kano ka jingsngew ha ki jingmut jong phi, ngan da sngewkmen shibun lada phin pynpaw ha ki comment box. Ka phang ba ngan wanrah mynta ka long ki jingjia kiban jia ha shuwa kita ki sngi kiba khadduh, lane ha shuwa kita ki sngi ba U Trai un wan ban rong noh ïa kiba la jied jong u. U Jisu u la ïathuh bad u ong, ym don mano mano ruh uban tip ïa kata ka sngi ha kaba u un wan, wat ma u lymne ki angel. Te hynrei tang U Kpa uba ha bneng hi uba tip ïa kata. La kata u la ïathuh ïa kiei kiei kiban sa jia ha shuwa kita ki sngi kiba u un sa wan. Ym tang U Jisu uba la ïathuh ïa kita ki jingjia kiban sa jia ha kita ki sngi kiba khadduh shuwa ka jingwan jong u. Te hynrei naduh ka kitab u Daniel ruh ngi shem ïa kata. Bad kumjuh ruh u Ïoannis ha ka jingïohi paw jong u ha ka dewlynnong Patmos, u la ïohi shibun kiei kiei kiban sa jia ha shuwa kata ka sngi ba U Trai Jisu un wan. Kaba nyngkong, U Jisu u la ïathuh ba ha kita ki sngi kiba u un wan, ka long thik kum ha ki sngi u Noah, ba ki briew kin ïaleh pop katba ki mon, ki phai dien noh na U Blei, bad ki pynsngewsih sat ïa U Blei. Haba u Noah u ïalap ïa ki, kim shym la suidñiew ïa kata ka ktien jong u, kim suidñiew ïa ka jingïalap jong u, tad haduh ba ka jingshlei ka la wan, ka la rong noh ïa ki, bad ki la ïap jyllop baroh. Gospel Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot 36 haduh 39. U Jisu u la dep ïohi lypa ba ha ki sngi kiba u un sa wan ruh, kan long thik kum ha ki sngi u Noah, ba ki briew ki kham ïeit ïa ka pyrthei ban ïa U Blei. Ki ïabeh ïa kiei kiei ha ka jingim jong ki da kaba klet noh ïa ki aiñ jong U Blei. La ki ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ki rkhie beiñ pynban bad ki leh bym suidñiew, da kaba ki im ha la ka jong ka mon, ha la ka jong ka jingsngew. Te dei ha kaba kum kata ka por hi ruh U Trai Jisu un wan. Kaba ar, ha kita ki sngi kan long ba ki briew kin ym don shuh ka jingïeit para briew. Ka jingïeit kan man khriat noh. Gospel Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot 12. Nangta shuh shuh ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kin ïeit ïa ka spah jong ka pyrthei, kin ïeit ïa ka burom bad ka jingsngewmeng, kin dap da ka jingsngew sarong, da ka jingïashun, da ka jingïapynïap, da ka jingïabishni. Kumta ter ter ka jingsniew ka nang man bun ha kita ki sngi. Ki briew kin ïoh ïa ki jinghikai babha man la ka sngi, te hynrei kin ym suidñiew, kumta kim lah ban tip ïa ka jingshisha, bad kin ym lah hi ruh ban im ha ka jingshisha katkum ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Kumba la ïathuh ha ka shithi ba ar Timothi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2 haduh 7. Nangta shuh shuh ha kita ki sngi kin sa dap sa tang ki jingïaleh suda, kiba sdang na ki longïing longsem, haduh ka jaitbynriew ïa kawei pat ka jaitbynriew, ka hima ïa kawei pat ka hima. Kin sa don ki thma, ki jingbna ïa ki thma, kin sa long ki nemsniew bad ki jingïap them, kin sa jia ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Gospel Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot 6 haduh 7. Kaba lai, kin sa mih ki nongïathuhlypa ba lamler, Kine kin sa pyni ïa ki dak khlah kiba khraw bad ba phylla, ban shukor noh ïa ki briew ha ka pyrthei, wat ïa kiba la jied jong U Blei ruh. Gospel Mathaios, ka lynnong 24, ka dkhot 24. Kaba saw, yn sa pyndep shuwa ban ïalap ïa ka ktien U Blei sha baroh ki jaitbynriew ha ka pyrthei. Gospel Mathaios, ka lynnong 24, ka dkhot 14. Te ynda la pyndep noh ban ïalap ïa ka ktien U Blei ha ka pyrthei, kin sa wan kita ki sngi jingjynjar bad jingkordit. Te ïa ka ktien U Blei yn sa khang noh ban ïalap ha kita ki sngi. Te na kata ka daw ba la ïathuh lypa ha ka kitab u Amos, ka lynnong 8, ka dkhot 11, ba la ong, ha kita ki sngi kan sa long ka jingkyrduh kaba khraw ïa ka ktien U Blei. Bad bun ki thei samla ba bhabriew, la ong, kin ïa ïap ler namar ki ïa wad ïa ka ktien jong U Blei bad kim shem shuh ïa ka. Kaba san, kan jia ka jingsynshar mrad khlaw, ha kaba yn sa shon shap ïa ki briew da ka dak lane ka shap jong kata ka hima mrad khlaw. Te kat ki ban ym pdiang ïa kata ka shap lane kata ka dak, kin sa ïoh lait im, bad kin ïoh bynta ha kata ka jingmihpat kaba nyngkong lane ka jingrong noh. Te kine kin ïoh ban ïa synshar lem bad U Khrist 1000 snem. Jingpynpaw ka lynnong 20, ka dkhot kaba 4. Nangta kaba hynriew, kin sa jia ki lai tylli ki jingpynkordit ïa ka pyrthei, ha ki jingpynsawai ki lai tylli ki turoi da ki lai ki angel. Jingpynpaw ka lynnong kaba 8, ka dkhot 13. Ha ka turoi kaba san, kan long ka jingpynkordit kaba nyngkong da kita ki puit kiban mih noh na ka liewlong ba khlem trai, ha kaba la ai bor ha ki ban pynkordit ïa ki briew da ka sngi jong ki, kaba long kum ka sngi jong ki ñianglar tham. Ym ban pynïap noh ïa ki briew, dei tang ban pynkordit ïa ki haduh 5 bnai. Ngin shem ha kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 3 bad kaba 5. Te hynrei ïa kiba don ka shap jong U Blei ha ki, yn ym pynkordit, kin lait noh na kata ka jingpynkordit. Yn pynkordit tang ïa kita ki bym don ka shap U Blei ha ki. Ka Jingpynpaw ka lynnong 9, ka dkhot kaba 4. Ka jingpynkordit kaba ar. Ha ka turoi ba hynriew, yn sa pyllait noh ïa kita ki saw angel ba la khum ha ka wah Euphrates, bad kine kin pynïap noh ïa ki briew lai bynta na ka jingdon ki briew da kata ka jingïap them. Jingpynpaw ka lynnong 9, ka dkhot 13 haduh 19. Te hynrei kata kam long satia ka jingpynkordit ba ar. Ka jingpynkordit ba ar ka long da kita ki nongphla jong U Blei arngut ba la phah khnang, ba la khot ïa ki ki dieng olib bad ki dieng pynïeng sharak ha khmat U Blei. Kine kin wan ban phla ha kane ka pyrthei, bad ki lah ban khang khop ïa u slap ba un ym hap. Ki lah ruh ban pynkylla snam ïa ki um. Nangta ki lah ruh ban pynïap them ïa ki briew, la katno katno sien, katba ki sngew kwah namar ka jingbymman jong ki briew. Te kata ka long ka jingpynkordit kaba ar ïa ki briew. Kata ka jingpynkordit kaba ar ka la wai noh, ha khmih, kata ka jingpynkordit kaba lai ka wan kloi. Jingpynpaw ka lynnong 11, ka dkhot 14. Nangta ka jingpynkordit kaba lai. Ha ka turoi kaba hynñiew, ym shym la thoh bad ym shym la ïathuh satia ïa kata ka jingpynkordit. Te hynrei la ïathuh hangne ba ha kane ka turoi kaba hynñiew, ka hima jong ka pyrthei ka la kylla long ka hima jong U Blei, ba U Blei u la shimti noh ïa ka hima jong ka pyrthei. Bad ha kane ka turoi kaba hynñiew hi ruh, ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba ka dei kata ka khyllipmat jong ka jingrong noh ïa kiba la jied jong U Blei. U Apostol Paul u ïathuh kumne ha ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong 15, ka dkhot 51 bad 52, u ong kumne: Ha khmih, nga ïathuh ha phi, ïa ka jingmaïan. Ngin ym ïohthiah baroh, hynrei yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon ha kaba shi khyllipmat keiñ, ha ka turoi kaba khatduh. Namar ka turoi kan sawa, da kumta ïa kiba ïap yn pynmihpat ki bym pyut, bad ïa ngi yn pynkylla. Wat lada u Apostol Paul u khlem ong ba ha ka turoi kaba hynñiew, te hynrei hangne u ong ha ka turoi kaba khatduh. Te lada ngi wad ha ka Baibl ïa kata ka turoi kaba khatduh kan long ha kane ka turoi kaba hynñiew. Te wat lada ngam shym la shem ïa kata ka jingpynkordit kaba lai ha kane ka bynta jong kane ka turoi ba hynñiew, te hynrei to ngin ïa khmih pat na kiwei ki kitab bad gospel shaphang kata ka jingpynkordit. Ngin ïa khmih na ka kitab u Daniel, ka lynnong 12, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ha kaba U Trai hi da lade u la kren ban ïathuh lypa ha u Daniel shaphang kita ki sngi kiba khatduh. La ïathuh hangne ba ha kita ki sngi kan sa long ka por kaba jynjar, kaba ym pat ju jia mano mano ruh naduh ba la long ka pyrthei haduh kata ka por ba kan jia. Bad la ong ha kaba kum kata ka por jong ka jingjynjar, un ïeng u Michael, u angel rangbah jong U Blei. Bad la ïathuh ruh ba yn sa pynim noh ïa ki briew kat kiba la shem ba la thoh ha ka kitab, kaba long ka kitab jong ka jingim. Bad kan sa long ba kiba la ïohthiah ha ka khyndew kin ïakyndit bad kin sa ïamihpat. Te kata ka long kata ka jingrong noh ha kaba kiba la pynkhreh kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te ha kine ki dkhot ngi ïohi ba hashwa kata ka jingmihpat jong ki riewkhuid ka la jia kane ka jingjynjar ba ka bym pat ju jia naduh mynno mynno ruh. Ngan pule ïa kine ki dkhot khnang ba ngin kham shai shuh shuh ki kyntien kiba ong: Te ha kata ka por un ïeng u Michael, uta u rangbah bakhraw, uba ïeng na ka bynta ki khun ki briew jong me. Bad kan long ka por kaba jynjar, kat kata ym shym la don naduh ba la long ka jaitbynriew haduh kata ka por. Bad ha kata ka por yn pynim ïa ki briew jong me ïa kat u ban shem ba la thoh ha kata ka kitab. Bad bun na kita kiba ïohthiah ha ka dewmet ka khyndew kin kyndit, kiwei sha ka jingim bymjukut, bad kiwei pat sha ka jinglehrain bad ka jingjah burom bymjukut. Nangta ngin ïa peit shuh na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong 24, ka dkhot 21, ki kyntien kiba ong kumne: Naba hangta ka kordit bah kan long, kat kaba ym pat ju long naduh mynta long ka pyrthei haduh mynta em, lymne kan ym long shuh ruh. Kine ki kyntien u Jisu hi u la kren da lade ha ki synran jong u mynba u dang don ha ka pyrthei. Bad kine ki juh hi ruh ki kyntien kiba la kren bad la ïathuh lypa ha u Daniel, kaba long kata ka jingjynjar bah lane kata ka jingkordit ka bym pat ju jia mynno mynno ruh naduh mynta long ka pyrthei. Bad ynda ka la long ruh kan ym long shuh lano lano ruh. U Jisu u la ïathuh ba u Daniel u la dep ïathuh lypa shaphang kane ka jingjynjar bah, ba ka dei kata ka jingijli ba pynduh kaba ïeng ha ka jaka kaba khuid. Gospel u Mathaios, ka lynnong 24, ka dkhot 15. Te kine ki ar tylli ki jingïathuh kiba u Daniel u la ïathuh lypa, bad u Jisu ruh u la ïathuh lypa ïa ki juh ki kyntien bad ïa ka juh ka jingjynjar. Khlem pep bad khlem artatien ngan ong ba kane kan dei kata ka jingpynkordit kaba lai ha ka turoi kaba hynñiew. U Jisu u la ïathuh shuh shuh ha ka Gospel Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot 29 haduh 31, kaba u ong ba hadien kita ki sngi jingjynjar ba un sa wan ban rong noh ïa kiba la jied jong u na ki sawdong lyer. To ngin ïa pule kine ki kyntien kiba ong kumne: Kumne kumne ruh hadien ka jynjar kita ki sngi, ïa ka sngi yn pyndum, bad u bnai un ym ai la ka jingshai, bad ki khlur kin hap na bneng, bad yn pynkhynñiuh ïa ki bor ki bneng. Ynda kumta te ka dak u Khun u briew kan paw ha bneng. Te hangta ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïalynñiar lympat haba kin ïohi ba u wan u Khun u briew ha ki lyoh bneng da ka bor bad ka burom bakhraw. Un phah noh ruh ïa ki angel jong u da ka jingsawa bakhraw ka turoi, bad kin ïalum lang ïa kiba la jied jong u na ki saw lyer, naduh kiba kut ki bneng haduh kiba kut jong ki. Te ki paralok ba ïeit baroh, kito ki long ki katto katne kiba nga la shem na ka ktien jong U Blei shaphang kita ki jingjia kiba sa jia hashwa ka sngi ka jingwan jong U Trai Jisu. Wat la ngam shym la batai bniah kawei pa kawei ïa ki, hynrei nga la jer ïa ki bad nga la pyrshang hi ban pynshai khyndiat khynsoit. Bad shaphang kane ka jingïnjri ba pynduh, nga kyrpad lada phi sngew ba kane ka jingkren jong nga ka long kaba tei bad kaba myntoi ïa phi, te sa sngap biang ha kawei pat ka video ngan sa kren shaphang kane ka jingïnjri ba pynduh. Te wat la ngi la sngewthuh bad ngi tip ïa kita ki jingjia hooid kiban sa jia shuwa kata ka sngi jingwan U Trai Jisu, te hynrei ngim tip shynna pat de lano kata kan long. Lano U Trai Jisu un wan, ha kano ka kynta, ha kano ka khyllipmat ngim tip. Bad khamtam eh ïa ka sngi ka jingkut jong ka jingim jong ngi hi, kaba donkam eh ïa ngi ba ngin pynkhreh. Namar lada ngim shym pat la pdiang lypa ïa U Trai Jisu, bad lada ngi khlad noh kyndit kyndit na kane ka pyrthei, ngin duh noh lypa ïa ka bneng naduh kata hi ka por. Te hynrei lada ngi la pynkhreh bad lada ngi khlad noh ruh, ngi la don ka jingkyrmen ba ha kata ka sngi jingrong noh U Trai Jisu ngin ïoh ban leit lem bad u. Te hynrei lada ngin dang im haduh kata ka por ruh, to ai ba ngin nang ïai sharai bad ngin ïai duwai bad ngin ïai im miet bad sngi ban kohnguh ïa ki aiñ ki jong U Trai, ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ha kata ka sngi ba U Trai un wan kyndit kyndit, ngin long kiba la khreh lypa kum kita ki theisotti kiba stad. Nga ngeit don na pdeng jong ngi kiba sngew sheptieng bad sngew syier haba ngi pyrkhat ïa kita kiei kiei kiban sa jia. Te hynrei lada U Khrist u don bad ngi, uei uta uba lah ban ïaleh ïa ngi, ong ka ktien jong U Blei hi. Ym don uba lah ban ïaleh ïa ngi lada U Jisu u don ha ka liang jong ngi, bad lada ngi ngi long ki jong u. Ai ba U Jisu un long ka bor jong ngi. Ai ba ka ktien jong U Blei ka long ka bor jong ngi. Ym ba ngi ngin im da lade hi, hynrei ngin im da U Trai Jisu, khnang ba ngin lah ban jop ïa kita kiei kiei baroh, bad khnang ba ngin ïoh ban leit tan ïa u ha kata ka sngi ha kaba u un wan. Bad ai ba ngin ïa pyrkhat ïa lade, a nga la kloi ne em haba Jisu un wan shaw ïa nga? Kumba U Jisu hi u ong ïa ngi ba ngin long kiba la kloi haba un wan kyndit kyndit. Gospel Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot 44 u ong, naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, naba ha ka por ba phim mut u wan U Khun u briew. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u hi. Amen.